Hadian ke Jingkynnoh nagi katu kat ne ki Myntri bau Syiem ke Hima Mylliem ke tau paim aina manik Syiem ula pendan kam baklai ke bor bat Atiar kumus Syiem ukmi hak arfulai tarik urisau araja arfusau ke kurs Syiem kala mi syakmat ban ai Jingkynnoh ni ki Myntri. Uba alban Syiem ringkat katu kat ningot kirang bakur ula ongru ke kurs Syiem na ka kepok Mylliem ke sengok Kyrwoh ke jinglong Syiem bapura jong Syiem aina manik Syiem namar bah ke jingjet yo Syiem bapura ke kurs Syiem na ka kepok Mylliem kam dan setia ke nu ke jingtem bat ke Khasi Hills Autonomous District Council ne na kalyang jong ka office Syiem ke Hima kim syam la jingtep setia halor ke ni. Uba alban ula kentui ke district council ban simkia halor kini kakam baraka ju ko por ula kentoru baka jing ai wa ya ke jaka jongka klau Hima hakasnong umsing japong kadai ke bala shule don bor klam da sim rai da ka dorbar pelun ni ka kurs na ko Mylliem idan da ka jing sokia ya ka sincha khada ha Hima Mylliem ko ba ni yo i ba snow limba ki ko ba social media ya ki kendram ha ka sincha khada di nak liang jo ko Mylliem ni la penchai ha ko bor ha aku artrik usau arja usau halo ka jingle dan bor jung ni Syiem baina manik Syiem bat katu kan ningot ki Myntri claim da khencho ya ka an ka rul ga an jo ka Hima Mylliem khamtam ka darbar pulun jo ka Hima di nak liang jungi ni ai ka Jingkynnoh ko ba purai ki Myntri ki ba laimi chakman ban kren ya Jingkynnoh halor jingle junu Syiem ba minta di nak ko Syiem na ko Mylliem ni dap jing snok ya halor ka jingwan long Syiem ba pura jong u aina manik Syiem namar anong ipi ba ka jinglong Syiem ka Hima Mylliem kami banlang tan ko laikor ko maulai ba ko Mylliem Henry halor ka ni ka jingjet Syiem ba pura ka ko Mylliem kamdon kan kanu jingtep halor ni ka election jingjet Syiem bat kam simdan kanu notice lani ka jing ai jingtep chaka kurs Syiem na ko office jongka PHADC lani na kalian ko office Syiem halor ka ni ka jingjet Syiem kumta ni na kalian ka kurs Syiem na Mylliem ikintu ya ka PHADC bagan simkia halor ni ka kam hak bai dei bat ka jingle don bor ladangi pai haki bubun ba hinrai ya ka ni jing ai wa ya ka 1000 square feet halau Syiem japung kadai ka baklem rai ka darbar pulun Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam modon ka shop plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya